Minister Tinkñiar, nga la kren hi da lade ba ka la don hi ka jingïakren ïa kaba ki wan ban pynïasoh sha ka BJP, tang ba mynta kam pat poi sha ka final stage. Ka dang dei tang ha ka stage jong ka jingïakren, the early stage now. Ka mut kine ki la mynjur ne kim pat mynjur ban wan ka BJP? Ka jingïakren bad nga te nga i kumba ki la noh hi ban wan sha BJP. Tang ba kam pat dei ka final te ngam pat nud ban claim. Ka ki nang don sa kiwei kiwei ki MLA ruh ki mynjur bad ka BJP. Dang don sa kiwei kiwei ki MLA ruh, dang don sa kiwei kiwei ki ex MLA ruh kiba la ïakren bad nga ha kine ki sngi phin sa ïohi ba ma ki ruh kin sa join sha ka BJP. Te katkum ka jingsngew ka jong phi, katno tharai ka BJP kan pynïeng candidate lada ki wan ban pynïasoh kine ki thymmai? Em, lada ki wan ban pynïasoh, nga don lypa ki candidate kumba 30, 40 ngut kumba ka BJP kan pynïeng na ka bynta kane ka 2023 election. Haduh katno ngut kan pynïeng, katno ngut pat kin jop na kine ki 40 ngut? Ngi ïa 40 ngut, ngin jop baroh 40 ngut, lada ngi hiar khyndiat lah ban hiar 20 ngut, lada ngi hiar khyndiat ruh 10 ngut shadien ngin jop beit. Kiba kwah ban ïakhun na BJP ki bun na Khasi Hills ne ki bun na Ri Lum Garo ba? Ki don lang juh hi na Khasi Lum ruh, na Khasi bad na Garo ruh kiba bun hi ban join.